Okey, kapor kumbang labatai kum tu ba habap ya kapor ba biang tam kumba kipai ba baru klatip ka konstituensi klatip ya ka bangan haban penesno bat ka VPP kumbang larai rang ba tengah so api kapor bat kapor ka kan sabatai kan kapor ka ba biang tam ngangit kumba kani kadi ka un choice mo ka ba kila ban jit daladi ka mon ka jongki ti ngangit du ka wei ka kam hi ka ban sapan kring yaki ha bagin sawan penesno bat ka VPP lagi dei ki nong ya khon la ni ki voters ki ban ai ki jingkar shan mo lamba ki kam kawai i tangan ni namar nga di ubrio bam ya da kapisa naru ka por ba rai la di ban rung sa politics maka jekut jumut kalong betang kawai kalong man IT la di na ka bantawan ban sandur om ya la di ban sandur om tang konstituensi leban sandur khamtam ya jalahi brokoi kabari ka lawai jogi khon samla tia kachingi ke jele ajuni kiwei ko bangi mata e nganom ngamtip kele bano lenga ngatip bot nangit lu ba kipai ba kitip bot bangade ba yakun ba kanongrin ti kiwei tangam tip yakun bano ai pai ba ken bisar kata ke jeper kanong hot khampep kipai ba kini i ru kata ke jeper kide ban start ru hakaban puson ban bisar namar kani ka election hi kaba lesing nang ya na koi kumang laya na de kipor balik inang kami lenti ba kunung ini iya kejingkala ti nilai i ba kejingkala hi ka banaya kipor ka banaya sini na kipor balik nang i ba kanang wanra kejingkala na ka ba sniu sa ka ba kham sniu susu namar ha kejing i ka ba ndon shu ki ban perkhat ki interest jong kala wei kilong dian ki pateng ki interest ka dei nam tai la dei simat pe kejing ther ki pisah tingka bubun konstituensi kami tang jonga kadau hi kadai ba kajing perkhat kajing i ba longkum koi galak lenti ka kabu banle business ka politics tengal skep bu pai ba umdei ban shailam bakla umdei ban perkhat bakla mo namar bakarai ka bangi sim banta ha collection gari tang si second sansnem hi hapanam ka bamut ba kajing sim banta ka jongki ya ka election ban sim me karai kadi bakiru ki hab ni sim bantalam ban rai kumlo na kamanta kalawai kilong dien bat ki patek